Ka jing bitar ka balakiu hadu shinrong kli namar ka jing bamdon ki doktor ban ai jing shakri ya ki bodon kam jing sumar ha jongsha community health center CHC kala penlong ya ki nongshong shnong ka than jongsha ban khang tala no sindon ya ka te ka CHC ha ka arpo trek nai lur arjar sau la pentep ru ba ki pai nong pang ki balik thia pang ha ka ni ka chaka sumar kilha ban mi no bat leiwat ya ki jing sumar se ki wei pat ki jaka kham tam shan nong ba slong La ban kedau hang ni ke Jongsha CHC kedai ke barang sudap kentiu kerdan na ke primary health center hau benai nailur arjar puar bat lapli mau nongrem yaka. Dau menteri sorkar barem uba bantai dorling do ubaderu ameli kathan. Kani ke jinglai khang tala kalalong da ke jingedon lang ki rangba snong ki nongelam seng long me bat ki nongelam jengki village organization. Laong bakila lej ban jurip shwa ya kani ka CHC bat syam ba omdon doktor Satya bat haba kelibnya ya kani ka kam bat syam ba ki doktor kila sim shuti hadu sausan singi kinong shang snong kila lej ru ban pentep shaw sordar uba olet kharsono halor kani ka jingja hapo CHC hakaba sordar ula simti ban yekren bat ki bor ba halor jongkatnat ka koi ka khya balai bang ikhang bom doktor balai bang ikhang bom doktor balai bang ikhang bom doktor Sibon. Te kat kum ka cingya lentei ka bangila amat. Nadu ka sni sajan ka khat sau tarik jan met ngilalap baya ki patient bara ki ba thia pang hang ne la pen mi no na ka daw ka cing bom dan doktor bat ngila rung sapa banwat ki cing tip lang ba ka cing ya bor na orang ba snong ban khmi it ya ki cing tho ki be ha bat ka cing sim sti rai ndang ngila wat ngila Baik bah, kinong pang rukim dan syuk, Dr. Romdan, kanotis basim syuti kat no ru kamdan. Te hadin ke jing yakran bat katu kat ni ki staff ki badan apa ka PHC. Te ngilayo ke jing tip baki doktor ki badan hang ni arngut MBBS. Kila sim syuti nak benta sau husan sengi. Te ngila persyang ban keli ki dan em ki doktor ki ban mi buculi ha ke caka congki te ki ong hadu mentam dan. Te hadin kata kajing yakran jongi hane apa PHC rengkat ki staff jong kene ka PHC te ngila leit ban rai ka khubar shaw sordar bangi khlam syam me kono ka notis ha ka biadai bat ka jing sim syuti jong ki doktor langta ngila syam ba barok ki kamra thiapang kila thali kila suda umla syuk ban admit iki nong pang nak ada bom dan doktor te ngila kerpat yo sordar badai ban le ai halor kene ka benta namar ba ki breu sak ne ka than chengi ki yakendo ya kecing ka bakrau te nakaliang sordar snong kumunong yalam ban pet ya ka baha kamiat ha ka snong ka thau ila persyang kat la kat yai nadu ka sni sajan hi ka ba ila yo cingtip bom dan doktor hang ne ila persyang banwat kilat kelenti bayadai bat ki office ki ba kham halor ki ba pet ba khmi ya ka PHC jongi hane apa jongsha Hanrai hapadang kita kejinya lenti jongi banwat ban penyo ki doktor ban mi buculi ha ka caka jongki hanrai emla ban penyo tat haduk kani ka step ka ba mentah te kalong ka ai ka ba sungsi haduk kata-kata balala ban pen shisha ya ka jingsim cuti ka ba sau husan sengi klampat dayo ai ki doktor ki bawan ban yarap ha ka caka jongki ngi klam ong ba ki doktor kimla ban sim cuti hanrai ka don ka hok na ka benta jongki ba kin sim cuti halor ka jing don kam jongki hanrai ka kamram ka baki dei ban le pat kalong ba ha ka jaga jongki dei ban dan kinong bujli khnang ba kani ka PHC kan nam khang thli te dei na ka ta daw bala penlong yangi kum kinong yalam jong ki VOs ba pher apo jongsha rangkat ki chairman jong southli ki VHC apo jongsha rangkat ka jing yalam jong rang ba snong jongi ba olet kharsona Tengi penpau ya kejing sungkia ka bakrau namar bangi i ba kani ka PHC jongi kala ai ya kejing sekri ka ba 6% ka ba man la ka sngi hanrai nado ka met sngi sajan bangi syam ya kata ka jing cia hado kat menta ki doktor kimdan ki patient ki bawan hang ne kimla ban admit hanrai la supli ya ka PHC tang bandarap chat ba ka PHC ka play tengi ngim kwa ban pen i sabar ba ka PHC ka play klam ka jing trekam Klamla ban pentrai kam ya ka bat ki pat ba ki bawan hang ne ki ha ban phai thli banwat kilat kelenti ki jing sumar ha ki kom ba pher te kala penlong ken yangi baro bangin ya syang meeting menemen met hayeng jong irang ba snong sordar jongi
bat haprang ka jing ya thir ka jing ya mir jing mut bat ka jing ya kran ka bajrong ngila sim ya karai ba kat bom pat yo ya ki doktor ki banwan ban yarap ha ka jaka jong kini ki MBBS arngut ki doktor ki brasim shuti ngi ha ban khang tala no shwa ya kani ka PhD jong yang ne khnang ba ngin nam kta ya ki breu ki basa sha chengai na ka snong jong sha bakin namwan shu ha kani ka PhD kanong ru ka jing pentip ya baro ki nong song snong jong ka than jong ka mau kon ro constituency ki bahap ha po ka PhD jong sha banado kani ka sni phim dai sho banwan ha po PhD jong sha namar ba dan doktor Kamenta sendiri pat kiba sukhan no kumnoi yi ki pai ba kno sonong su umdum pat nai ki pai ba ki lawan sakai mta setiap na su ndir ban susia doktor no mi hado lai pos ngai knamen payok mar dor yi ki kamram kanang ben la ban yada ki pai ba no sonong ba ki thal ke bahap kan si mo kenai gede kerai pai ba tengah kumnoi lam senong beri sudar senong tengah hap simlang ik ain kerai lang nam ta ke nyibit iting lang taya mata sipor tat hadu ba nala biang doktor ta kemut ngin play tengah sukwa ada ban ong nei ke por la si ki panang ai ke nei ka simpan sawa ni ke por ba kumna ke lien ke doktor ki ban wan tre nei ndei le ban don ta we ke cimut ni ru don ka ta ke cimut ban tre lang mo ban tre lang nam ta ke cing bha ndei le ban tiang yong o le chung sia balong kum ta ta kemut ni don ta ke cimut ban tre lang na ta ke cing bit ke cing biang jong ki pai ba ta ke cing khang nei ka long ke cing sukhi na ban na ka liang ju ki ki VHC, VO, bat ki we pagi nong song senong, kila ai kita report ba na do menin men hisngai, ta kemut ki bawan sim dawai nai, ki bakwa ban ai drip, tela ong we rong ba ha bangi don meeting ru, tang na na chan ru, bakwa ban ai drip kemut nya re ke drip, ta kemut ha ban le shadu smith na sha ki hospital, ta kawei kalong namar ke cingduk, kemut ban long ka negara kom mut ka bu cing ia pak ba. Tenang tak kadang ngasu sim mai kena galantai banong ni kepor ba na ka benta ke cingbit ke cingbiang hai jogi nong song senong ngi sim lang ke rai lang kena kepor ba yam ta sipor tongin hadu banda lawan to doktor MBBS tingin ya khang so sipor rapor ndrai nga kentu pat ik doktor ki bawan nai kumban wan da se ban replace sipor rapor ndai re benteng banong ba yu ndrai ngi don ni kita ke cing sim khilang bala lawan nai ru ngin peding buram mai da keltai ke babiang ndere bong ba ngin shu le klem akor te kata ka bang akwa noh ne kapor te kumba lai rai lang hai bat ba te ni wan ne ru da kata keltai da kicing sukhi na kum ta kata kicing ia namar kicing sukhi nam ta ta kicing ia te na kata kadau kham tam ki babun nei ki de ki long me mo nga thrai la nang ai ne ba ki babun ki de ki long me namar ki ba kham mi kendo hai ya ka pang ki sitom de ki long me ki ba kham suthu i kata ka benta tenang tak tahu dah kemen sim ke basu khilang na kalian chong aro pun nong lam chong senong ngasim mana ke por bagan lagi cingkhang tala kamde ba ngi persia ino ndrei namar ba kacing sngo do nong cungi berkacing sngo iya cungi ke bayi gendo bat kipat ba cungi ki beduk ki batoi ki beduk ki bakerdo habaki wan sim dawai nai ki don kam ya ke drip kham tam ki badon ya ke emergency case kum ka pre penhir lene kicing pang shit kham tam ta ke de ka yom ke ba ka kela ka marian te bun pro ki kicing pang shit te ndrei long habom don MBBS long ke bu cing ia sibun iki watang benai drip ru kemut myari ke drip Habatin pej bahagi kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadot pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya